U Lat barim ka Goa, u Satya Pal Malik, u la bam smai kum u Lat thymmai ka jylla Meghalaya ha Raj Bhavan hynnin ka miet ka 19 tarik u Nailar. Ïa katei ka jingbam smai la pynïaid da u Chief Justice ka Meghalaya High Court, u Justice Biswanath Samaddar. Kiwei kiba don ryngkat ha kane ka jingbam smai jong u Lat bathymmai ki kynthup ïa u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad Kongkal Sangma, ki Myntri Sorkar, ki heh officer bad kiwei kiwei. U Malik u la shimti ïa ka kam kum u Lat ka jylla na u Tathagata Roy uba la pyndep pura 5 snem ïa ka jingbat ïa ka kam kum u Lat kaba kynthup 3 snem ha Tripura bad 2 snem ha Meghalaya. I, Satyapal Malik, do swear in the name of God that I will faithfully execute the office of Governor of Meghalaya and will, to the best of my ability, preserve, protect and defend the Constitution and the law, and that I will devote myself to the service and well-being of the people of Meghalaya.